Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka West Khasi Students Union Central Body ha ka sngi baar ka tayo ka lalet banyakan du yo Deputy Commissioner halor ka jingher ba ka jingduna jong ka than West Khasi Hills District katkom ka kai phot balami na ka NFHS ba niti ayok arhajar khat san hadu khan rio kinong ket kam ka West Khasi Students Union kila ong bahalor ka tiga bentang ODC ulapan pau bola shim kya ya kini ka kam bola let bad bud din ru daladi ki jaka ka bedang sa din Shok la tu rubana kalyang DC ula ay ka jing pensyai ba kadaw ka penkala long ya ka district ban sa dien ka de ka jing duna ha kalyang ka puli puthi ka kot ka khya ki long kami kha khlong ki lenti ki sinkin ka jing duna ha ki network bat ka jing duna ban link yu Aadhaar card bat ki wei long rubo DC ula ay ka jing pensyai ka jing duna ban link yu Aadhaar card ka ay la ka jing bam sam ha ki shnong ki thau ha ki tenat sarkar bat ha ki wei Ni pasang WKSU Central Body ngla let ban yakno yo Deputy Commissioner tu Mustan apa kada ikane kamat ke balame au halan pos apa bala batai ba ka district West Khasi Hill jungi lebih kata ka district ka ba duktam ha ka state niglea jungi te nakliang disil wa ai ka jing pensai ba ulale humok ikane ka benta baru la batai ru ba ai ru ikidau ba ka jing hiat jungi ka thanjungi kare ba ka jing duna plat haka kuli puthi kajing na plat haka kot khia patkiwe kiwe ten kaleng disiru ai kajing sai ba katkum kani ka report jongka NFHS patka NITI jong stam ada khasan ada khamreu kala batai ba kajing hia jong than jungi than was kasil jungi kade ba ki padba ki dang duna bha panling Aadhaar card tengi kusangi ai kajing pachlo refi padba Wanam don kanu kajing ting, wanam don kanu kajing kulmar sepaman ling mi Aadhaar card. Amar ba uni Aadhaar card ude wei benta ban wanra biang kata kajing keu jong thanjungi. Amar ba lami kini skim jong central government. Kini skim jong central government. Lada klam ling kini ki Aadhaar card ka central government kama ban forward kini skim. Kajing don jong ni Aadhaar card ka ai kajing mentoi shi pun bahai padba baka central government kala ban pha ikni scheme ha ki department pa pher kum kam tama kani ka pat khia kam tam ki thanu kandom ada klam don ikni ki Aadhaar card ka sarkar India jungi ka sarkar nigliar ka janjar ba ban pha ikni ki scheme habe de ta kani kama ni pasang inang yai budin mangi shkman adu ni mangi trailang ka sarkar namta kajing bhajung padba bakani ka thain West Khasi Hill jungi kapten shine beng sa